Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Umpohliew Jingstad LP School ka dei ka shlem ai jingstad ïa ki nongshong shnong ka Nongmynsaiñ, Eastern West Khasi Hills, kaba la peit da ka Nongliput Presbyterian Church lyngba ka Christian Education Committee. Katei ka skul nyngkong dei tang i ïing rit ba rit ba la seng ha ka 22 tarik u Rymphang 2011. Katei ka skul ka la ïaid 12 snem ha ka jingïaid lynti mynta, ka la ïoh ïa ka ïing skul kaba paka ïa kaba la kyrshan da u Bah Metbah Lyngdoh ha u snem 2022 ha ka jinglut kaba kot 5 lak tyngka. Mynta ïa katei ka skul la plie pura kum ka ïing skul kaba paka mynha ka 7 tarik u Nailar da u Bah Metbah Lyngdoh, MLA bad Chairman ka State Planning Board ka Sorkar Meghalaya. Ha ka jingplie ïa katei ka skul la don lang u SDEO Mairang, u Bah J Thyrniang, ki nongïalam shnong, nongïalam balang bad ki khynnah skul. Shuh shuh katei ka dei kaba pynmih ki khynnah skul kiba bun, mynta ki don 125 ngut ki khynnah skul, san ngut ki nonghikai kiba la pyndep ïa ka master degree bad B.Ed, nangta graduate bad B.Ed. Haduh mynta kane ka skul kam pat shym la ïoh jingïarap ei ei ruh em na ki bor sorkar bad wat ka recognition ym pat shym la ïoh satia.